Ku parari be'it kuble yepi baro. Kaman kibat kadai ke jengyai persang trailang hakari baro kawai. Ke jingla jong kari ban kenjo sakitong baper. Bat kabor jong kipat ba. Kaman kibat kadai sepang ke jing angnut jong kikun samla. Bat ru jong kinongsong senong baro. Ngajue ap kamang ya kaman kibat manla ubnai. Namar baka ai hanga ya kalat bani syembat pi. Ngaju persang ban puli kat bala ya ki message ki babun ki ba pipa sanga bat ban kren halor ki jing ai jing mut ki ba pi ai. Paralok baro menta kesngi kadai kesngi ke ba kamlong kerpang kadai ke NCC Day. Tang supen sengau ya ke kentien NCC kayalam biang yang sekipur jong ki jinglet school bat college. Ngalalong teng udukot jong ke NCC. Ngalala ban ong da ke jing sos kem ke bakrau ba ke jing hikai ke balayo mat na ke NCC ke long sisa ke bokordor haduk kata-kata. Ke NCC ke hikai ke disiplin ke jing long nong yalam bat ke mensim ban trei hapdeng ki samla. Lese pila ban saki bahaman kapor badon ke jinglen shop mariang la kadai ke jing slei ujumai lani ke nukuno ke lanot ki dekot ke NCC ki juyai don barabor ban a jing yarap. Haus nem arhajar khatsau kumba khatsau lat ngut AA ki samla ki yeso bat ke NCC. Menta haus nem arhajar arpusau ki don palat arpo lat ngut ki samla ki belong ki dekot jong ke NCC. Nalor kata ke NCC kala penyiar susu ya ke kenhun jongka sasya san hajar teli ki school bat college habayenu jor bat kabamensua. Kabakam sengau tenat susu kalong baka jingesim benta jongki kentai ke NCC kalanang kiau. Kamaswa kidon tangkum ba arpusan persen ki kena kentai ki barung ke NCC. Henrei menta kala kiau sa kasaupusan persen. Nga pensilori kisamla bikin yasno abat ke NCC kambun susu. Kamper la pijit ya kabakum kanu kejat kam ba pintrei hadian habut. Ke ei ke ba pioman na ke jinghikai ke NCC kan sayarap ya pi sibun na ke benta ke jingbit jingbiang jong pi simen. Paralok beiet ke benta jong kikun samla kari hakaban yarap bantei ya kari India kalong ke babun haduk kata-kata. Haba kikun samla ki ya keliang buj mar keliang ban pinpalang bat yarap penskem susu ya kalawai jong kari. Kilat kilenti ki babun ki plih hakamat jong ki. Pitip baka khatar terik ukla lingkot kadai ke lingku sngika jong Swami Vivekananda. Hakani kesngi kari keju raki ya ka kum ka National Youth Day. Haus nem banwan an raki ya ke lingku snem sngika ka basispa an rupuar jong Swami Vivekananda bat an saraki ya kerukom ka isongkun. Haka khatway bat khatar terik ukla lingkot an penlong ya ka Youth Ideas Conclave ka bahebha ha Bharat Mandapam ha Delhi. Bat da ka babu nongrim ya ka way kapang kata ka Viksit Bharat Young Leaders Dialogue. Da ki million ngut ki kun samla na keleng jong kari ki dia simbenta katai ke program. Arhajar ngut ki samla na ki sinong bat ki kentot jong ki distrik bat jela baper kin yalumlang ha Bharat Mandapam na kebenta katai ke program. Lekse pila ban kin mau ban ka rensan jong ka Redford ngala kentu ki samla kitu ki bamdei na kalong yeng long sem politics bakin wan sa kakam trei pajba. Kenang ban wanra ya silak ngut ki samla ki kam politics on sa play ki campaign ki bakerpang hakeleng kari. Ka Viksit Bharat Young Leaders Dialogue kadai kawe na bakum kini. Ngan ai katbala lakapor banyadon bentalang hang ni. Ki samla ki yo e kakabu ka bakambha ban penpaw ya laki jong ki buj perkhat bet changi. Daka jinge terelang ngin sa yo ban watlat hakanu korukom ngin yo opat ban pentelun ya kakam sakaman. Ti namar kata long ki balakre ban sim kabu ya katai kalat. Na kabenta kitu ki bapinwandur ya kalawai jong kari bat ban long ki nong yalam haka parti ke banwan. Kani kadai kakabu ksiar. Tu ngin isno ktilang ban tei ya kari bat ban penroi sisa ya ka. Ku parari baiet hakaman kibat ngiju ya kren bha sapang kisamla ki baju IT yalade haka basakri ki wei haka imlang salang. Kidon bun bha ki bakum kita kisamla ki batrei klem song taj ban wengi ki jing e jong ki wei wat ibarit tamru. Ladangi bisar hasaudong ngin syem bakidang don sibun ngut ki badon kam jing yarap
hakaban yo iki jingtip jingsgo thu ha bun kiliang ngadas ngohun ban yo jingtip sapang kawai ke kenhun ki samla ki balale e ka bakum kani ke jatkam kum u virendra ubadai na lokno u juyarap iki brio ki bala kamtemen kum no ban yo ya ka digital life certificate kum ba pitep kat kum ki kendon baro kinong yo pension ki don kam ban ai ya ka life certificate sisien sisnem tat hadu usnem arajar khat saw kani ka dawa baki temen ki hab ban lek hi daladish ki bank ban ai ya ka tai ka certificate ka jingpen rong ya ka digital life certificate kala pensuk sibun ya ka kam ki samla ki bakum uvirendra ki shem ya ka benta ka bakongsan ban hikai ya ki temen baka technology kam dei ban long ka jing e na ka benta jongki na lor kata ula penang pen start ya ki kumnu ban pendon kam ya ka technology bat da ka bale kumni ula yarap ban pensuk ya ka trei ka kata hakaba ki la ban pendon kam ya ka technology klem don jing artatien shu minta ka jing don jongki digital life certificate baladap ai kalalong palat prapolat teli na pedeng kini palat arlak ngut kinong yo mentoy kidei ki temen ki bala propos nem karta seneng paralok baro habun teli ki sorba ki samla kilawan cakmat ban yarap iki brio ki bala kamno karta da ka ba persang ban yalam yaki haka pertei digital kumban chu ai nuksa u Mahesh na Bhopal ulah hikai ya bongot kiteman haka sunong jong u kumno ban siu pisa da ka ba pendon kam ya ka mobile kini kiteman kidon lagi smartphone henrei kimnang pat kumno ban pendon kam namar omdon bahikai yaki ban yadai kiteman na ka jingsha aka haka juk digital ki samla kilawan chakman u Rajiv ubana Ahmedabad u ai jing hikai sepang ki jings ear haka baidei bat ka digital arrest haka thup man ki bat ka bladep ngala kren halor ka digital arrest ka badai ka kam thok kam syukur ling ba ka cyber ka bakam bunsin ka kta ikitemen kadai ka kamram jongi ban hikai yaki bat ban yarap yaki ban pelat yaki na ka basa thok ngidei ban yai ban manla kapor ba omdon digital arrest hakanu kanu ko policy trekam jong sorkar kani kadai ka judge scheme tangban syukore ki brio ngas ngokumen sikat dei baki samla ki sim benta hakani commission da ka jingkit clear ka bakraw bat ka ai men semru yaki wei ban perthu buat yaki ko parari ba iet hakini kisngi kiladon sibun ki jing persang ki batemai haka pule puthi jong ki kena ka jing temu ka bakongsan kalong ban yarap kentiu ya kerukom perkat bat kisap kipong jong ki kena bakin don jing iet ya ki kot kadon ka jing ong baki kot kilong ki paralok babahatam jong ubrio tika ei kata ka ban kambha ban ya ka library ban te song ya ka ni ka jing edei paralok ngan ai ka wei ka nuksa na Chennai la ple ya ka wei ka library na ka benta ki kena ka bala kelalong ke jaka yo jing hikai bat pen i ya ki sap ki pong la itu ya ka kum ka prakriti ari vagam Usriram Gopalan ulayo ya katai ke jingmut bat udai ubayasno bat ke teknologi kadba udang trei sabari ulayo banyadai kam bat ke jingstart batemai jongkani ke juk wala kata ula perkat jeliuru kumno ban penroy ya ke jing penmilien pulekot hapedeng ki kena onda ulawan pai se India ula seng ya ka prakriti ari vagam katai ka library kadon hadu palat lai hajar teliki kot na lor jong ki kot katai ka library ka terwaru sibuan kilat na kabenta ki kena kum ki jingetu khana ki art workshop memory training class robotic lesson bat kumno ban ai jingkren na khamat ki pajba kidon sibuan ki aka ya baro hakaba ki kena ki yo jingikai bat ki yo ru ya ka jinkmen paralok ha Hyderabad ka Food for Thought Foundation ru klapenmi sibuan ki library ki babha ka jing temu jongki kalong kumju hi kata ban penyo ai ki kot babha na ka benta ki kena bakin yo jing tip haki babun ki phang ha Bihar ka Prayog library ka badai ha Gopalganj kalayo ya ka jingsha itu haki Jakasor ki Bamarjan katei ka library ka penyo ya ka lat pulekot na ka benta ki samla na kumba khat artli ki snong kalong sisa ka basngau yo mensiem ban yo i kumno la pendon kam ya ki library bat penyo bor ya ki menta
nga penslur ya pi baro ban te ye ke jing yalong paralok ke bajan bat ki kot bat pinsayo mat ye ki jing kala ki ba kamper ha ke jing im jong pi. Ko parari ba ye ngadang suwan pai minsisingi na Guyana jong ka South America. Watla ka Guyana ka don da ki 4,000 kilometer jengai na India kadai ka jaka ka ba kedup ya ka India baret. Kumba sispa propose nem menswa la jukit ikinong India sa Guyana ban trei ha ki lingkha bat kiwi ki jat kam. Menta ki breu ki badon ya ka temei nong India ki long kinong yalam ha Guyana ha ki benta ba per. La kadai ha ka politics, ka kai pateng, ka pule puthi ne ka culture. U President jong ka Guyana, u Dr. Irfan Ali, udai ubami na kithiet snam jong ka India, bat u dos ngau ya kata. Kat ba ngadang don ha Guyana, ngala perkat ban ya samlang bat pi ha kaman kibat. Kumbalong ha Guyana, ki don da ki million ngot ki breu ki badon ya katemei na India, ki basyong basa ha ki dorjon teli ki wei pat kiri ha keleng ke pertai. Hatu, pila mu banwat iki kana kumno kini kinong India ki balami na lakari de ki bun senem mensua ki penpau ya lakatemei ha ki ri beper. Kumno mu ki asim benta ha ki jingya ki latluit ha kini kiri. Kumno ki penem ya kata katemei jongki. Nga kintu ya pi bapinwat iki kana ki basisha kum kini bat samlang ya ki ha kanamu app lani MyGov ringkat bat ka hashtag India Diaspora Stories. Paralok baro, nga kwa banya samlang bat pi ya kaway ka project kabla pentre ha Oman, kabang ngit scam kan pensungo ternat bahaya pi. Kidon sibun kinong India ki basyong basa ha Oman, te kibun spa snem, bat ki bakambun na ki kiday na Kutch, Gujarat. Watla na kiday kinong song bala itu jong ka Oman minta, ka jinglong min barim jong ka India kadang su thiet haki. Da ka jingyarap jong ka Indian Embassy ha Oman, bat ka National Archives jong ka India, kadon ka way ka kinhun ka belas dang terikam ban penek pensa ka history jong kita ki longyeng long sem. Lalu ki jingtip bat ki kot kisla badon kam, nadu ki diary, ki account book, ki city bat ki telegram, kum si benta ban yok penbiang ya kata ka jingtemu ka badon kam. Katu kat ni teli na ki day ki banadu ki snem, 6,000 praspa laipu pra. Kini ki kot ki doni ki kana jing im jo kitay ki longyeng long sem ha kapor ba ki poi ningkong ha Oman. Ki yatu sepang ki jing ki jing tenju bat kumnu kila ban pentelun ya ka jing day bat kinong Oman kat banang yat kapor. Kawai ni ki benta terekam bakongsan ha kani ka project kadai ka jing kren bat ki temen jong kitay ki longyeng long sem. Ki bayatu sepang ka jing sem jing long jong ki ha ka jing im. Paralok kadon sa kawai ka bakum kani ka oral history kabadon he India ru. Hapo jong kani ka project, ki briu history, ki lum jing tip na kito ki balaya kendo ha kapor bapya ya kari. Ka jing don jong ki briu, ki balayo ban saki ya ka jing trim, ki basyarkay ha kapor bapya ya kari, ki la duna bha, bat las ngodon kam ban persang ting ya kani ka jing lum jing tip. Paralok, kanu kari, lani ka jaka ka basumar bat penek pensa ya ka history, ka bu ialah ka jong kalaway ha ka jing singan. Da ka babu jing mut ya kani, kaladon ka jing persang ban tau directory, ban penek ya ka history jong ki jaka nong kendong. Ha ka bay day bat kani, latay ya ka museum ka bahe halothal. Nalor jong kani, la rapidon ya ki bakum kino ki jing to, pila ban bu ya ki namar kan long ka jing yarap ka bakraw ya ka National Archives jong ka India. Paralok, ngalayo jing tibru sepang ka ju hi ka jing persang ha Slovakia, kabayedey bat ka jing pene pensa bat jing kentiu ya ka culture. Hakasin baningkong lapen kala ya ka Upanishad jongki sa kaktian Slovak. Kini ka jing persang ki pausay sepang ka jing don benta jong ka culture ka India ha ka pertay. Kalong ka jing skosarong na ka benta jongi baro, bagi don da ki million ngot ki brio ha kaleng ka pertay, ya ka baka dono jongki kaya so bat ke India. Ko parari ba iet, minta nga kwa ban ya sambat pi, ya ki jing job jong kari, ki ban ai jing kemen, bat jing sengo sarong ya pi. Dang kendiat banay minswa, ngilas dang ya ka campaign, ek per makanam. Ki brio na kaleng kari kilay siyem bentaha kani ka program, da ka minsiyem ka Bashir Rahim. Lala ban kenjo menta sa umaumer, ubarat ba,
Hakabala dep thung ya kumba sispa klur teli kidieng. Sispa klur kidieng tang hapo kesan benai. Ka ek per makanam menta kelapar sakiwei kiri kumjo. Hakapor bangadan hagayana ngalayo ban sakhi yakani ka campaign. U President jong ka Guyana u Dr. Irfan Ali ka kiau kurim jong u bat kiwei ki dikot jong ka longieng longsem jong u kilai snok ti haka ek per makanam campaign ringkat bat nga. Paralok kani ka campaign kadang yai biteng haki benta baper jong kari. Ha Indore, Madhya Pradesh, latau rekod temai, dakabat tang hapo arpsau kenta, kilom revati ki bala selen, kila kela saka green zone menta. Ha Jaisalmer, Rajasthan, ka kenhun jong ki kentai kelatung palat arpsan hajar teli ki saradieng, tang hapo kasi kenta. Kilong kemi, kelatung dieng ha kerteng jong ki kemi jong ki. Kaniru kadai ka rekod tung dieng ka batemai, ha kabah san hajar ngut kelatung dieng ha kawai ke jaka. Don na kiseng ki balatungi ki dieng sina dawai, kat ba don pat ki batungi ki dieng, pan aja kasa ki jat sim baper. Ha Bihar, ki kentai na ka Jivika Self-Help Group, kila sedang ya ke program bantung hinyopsan lak teli ki dieng. Kini ki kentai ki penlek jingmut bantungi ki dieng so, kenang bakan don ru, ke jingmi kamai hadian habut. Paralok, pila ban senok ti hakani ka campaign tung dieng, da ka batung uwe u dieng, haka kerteng jong imei jong pi. Pila aru ban buat selfie, ringkat ban udieng, bat sapa aka mygov.in. Ki kimi kile sibun ki AKA na kebenta jong baro, bat ngin amla ban siu ya kata karam, bangisya haki. Henrei, da ka batung wei udieng, ngila ban buat jingken mau ya ke jingdon jong ki, haka jingim si junom. Ko parari be iet, le se pila jio i, kumno kisimkar kipa haki tenom yeng, lani haki dieng, haki por jinglong kena jong pi. Haka ketien Tamil bat Malayalam ki jukot yaki kurvi. Haka ketien Telugu picuka bat haka ketien Kanada gubi. Kidon ki jing eto kara ki bedon Sepang ki simkar haman la ki jat ketien. Ki simkar ki don ek benta bakongsan ban pinya biang ek mariang saudong saukun. Henrei menta la jenjar ban yo iki haki jakasor. Ban wanra biang ikini ki jat sim bakordor haka jingim jongi, ka Kudugal Trust hacenai kala kentup langi ki kena hakani ki jing persang ban penroy ki simkar. La hikai ki kena sepang ke jingdon kam ya ki simkar haka jingim jongi ka baman la kasngi. Ki kena ki sim benta da kemensiam ka bachirhem ban tau ki skum sim ban hakini ki saus nem belala ka tei ka seng kala dep tau 10,000 teli ki skum na ka benta ki simkar. Daga jing persang ke Kudugal Trust, ki semkar kila nangroi hakatai katany. Piru pila ban persang ya kani, ban penroi biangi ki semkar hasaudong jong pi. Paralok, kawai kaseng ha Maisuru Karnataka, kelas dange ke campaign ke bekerteng Early Bird for Children. Kani kaseng kebu ya kawai ka library ke bekerpang, ban ai jing hikai ki kena sepang kisim. Daga jing persang barat ba jongka, ki kena kila sedang ban itu iki jat sim baper. Ki basngap ya kaman kibat, kila ban hikai langi ki kena ban itu, bat bishar benia ya ka saudong saukun, kenang bakinyo iki jing sengutu ki bakhamba, sapang ki AKA ki badon haka. Ko parari beek, le se pila ban sem, ba manla kapor, baki breu ki ong ka office sorkar, ka dur jong ki kot ne ki file, ki wan haka jingmut jong perkat jong pi. Don ki bakren breu ru, ya ke jingdon jo kini ki file ha ki office. Da ki snem menta kini ki file ki dap do pum, bat ka office huru ka ijak liab ha. Ban weng no kini ki file ki belarim, la plia ya ke program jingpen coach ka bekerpang, bat pin ngok ben sisa ban tip, bakala pinmi ya uso ubatiang ha ki office sorkar. Balala ban weng no ki AKA ki bom donkam, bat ka jaka kalakam keluj. Kani kala penlong ru iki syakri sorkar, ban sngau terai ya ka Jakarta jongki bat ban sumar kuat ya ka. Paralok, pila juo sngau le se ya ka jingong jongki riu temen ka boong, habadon ka jing kuat hangta ka song ka lei Lakshmi. Karukom perkat ban pinmentoy na ka AKA ka bala bread, kadai ka bala slembha ka culture jongi. Hakeleng kari, ki samla kila penkela ya ki AKA ki bala kentaj, sa ki AKA ki bamentoy sibun. Lingba kani kurukom le jongki,
kilala ban kamai pisa, bat peliru kilat aikam aijam ya kiwei. Arngut ki kena kentai na Mumbai, ka aksara bat ka prakriti, kila ai mensim sisya kiwei, da ka penmi ikiriam kibet kiba internet na ki janjot. Kumba pitip, la jubrat ik jan lengkot habasuk jan. Ka aksara bat ka prakriti, kila lumi kini ki jan lengkot bat penikala yaki sekitiar ki bala ban penankam, kum ki tupia bat ki pla, bat la debha yaki. Paralok baro, ke jing persang bakrau ha ka baidei bat ke jing khot jing suba kala jah Kanpur, Uttar Pradesh. Kato kat ningut ki brieu, ki julet yat kai step man lakasngi, bat ki tam artat ki plastik, bat ki wei ki jabo ki bala bread de ki brieu, harut kawak gaya. Ya katei ke kenhun la tip kum ke Kanpur Bloggers Group. Bun ba ki brieu kles nok tilang bat katei ke kenhun. Menta ki dekot jongka, kilas dangru ban lumi ki sindrom na ki dukan ban na ki ying jong ki brieu. Ya kitei ki sindrom, la pendon kam hak ba pentemai biang ki haki kor teliat. Bat kani, omtang bakayarap penkuit ya kejaka, henrei kaya daru ya ki jingtung jingtep. Paralok baro, kawai na kinuksa, bakumno ka jing persang baret kala banyalam sa ka jingjob bakraw, kalawan na itisha jong ka Asam. Ka itisha kadai ka bapule ha Delhi bat Pune, bat kaya don benta bat ka pertei jong ka jingim ka bakam halor. Wan lakata, kala sim ya karai ban eno ya kani ka rukom im, bat ban penlet jingmut ha ka bapenkut ya ka tem sangti ha Arunachal Pradesh. Namar ka jing ya itu jong kinong jong kai pertei, kaladan sibun ke jinglang jong ka plastik ha katei ke jaka. Ban pinbha ya kani, ka itisha ka trei bat ki trai muluk, bat ka kenhun jong ka ai jinghi kai ki nonglek nongwan, da ka babu ki jaka bread nyut balachna di ki siet, ha keleng katei ke jaka, kenang ban yo lum ki plastik. Paralok baro, ki jing persang ki bakum kini, ki ai jing slur, bat kentie we ke jing khut jing suba kari India. Kan yailong ke jing persang ke baklem sange. Nganget skem, ba ki bakum kini ki don ha ki snong ki thao jong pi ru kumju. Nang yai beteng ban ya sam lang ki jing persang jong pi bat nga. Ya mentahi kato la biang hakane ketup jong kaman kibat. Nga juyai kmi ilenti ya ka ke banwan na pi, ki siti, ki jing ai jing mut habaro si benai. Ki message jong pi ki bapoi man la ubenai, ki peniok mesiem sibun yang nga bangala ban le kambha. Ha ubnai ban wan ngin say sembiang ha kawai pat katup man ki bat, ringkat bat ki jingjob batumai jong kari, bat ki pat nyong syong senong jong ka. Tat hadu kata kapor, nga ai kublei kit bok kit riang ye pi ki parari jong nga baro, kublei sibun.